ka Pyrthei TV. Vice President Jongka North Eastern Hill University Students Union usamla itersan sotun ula syak takti bersyak syok hakibria kibamdai kitra Jylla kibalek kemen holi hajan kapung kabadan hapelau jongka skul ba ni hu Shillong haka arpusan trik Lber ar hazar arpusam haka jeng keren bakila Pyrthei Khubor hadin baladat manle yakan medical check up ha civil hospital Shillong uni unang alam jongka ni hu su ulai thu bakat ba udang nek keren ki samla puli ka ni hu kibalek kemen holi ulalap ba kidan ru ki weipat kibamdai ki samla kiba puli hakani skul ba ni hu kibalai shimmen talang hakani ke jingle kemen markum ta hi lakhot yaki security ki baju apahara ni hu man pha mi no yaki naga phalau jongka ni skul ba haga baya dei bakane ka jingja uni unang alam jongka ni hu su lalai ujual marmar dak ejahar shiki pulet jongka maukon ro outpost halor ka ni jingja Kilamat hok balashna hakadur jongka sengsan Pyrthei Voice of the People Party kabamdan satya watang yakashap jong upra balashut ho da umma ka pen la te rekibrio kibamla satya bantip hakanro jongka civil hospital Shillong yakini kilamat hok balashushna tangman penthok bria yaka party VPP hadin balatrekam ka model code of conduct lalap haka step la sngi ubelai jongka arpsan terik katbau nonglum Khubor udang ya lenti nakmat ka civil hospital Shillong Kajing penibor kipulit Assam hakithan kaput kamdei shoot tang block 1 but block 2 Henry menta kalapur syakathan jirang hakaba kipulit ka Assam kilawan penpra ya ka signboard jong kapung dok kha hamai khuli batru ka jingwan khang kipulit Assam ban pentre ya ka project katnat water resources hakashnong haula ka bahab hakithan kaput ka Meghalaya bat Assam Halor ka new MLA ka jirang constituency uba sostene sotun kumunong mi khmat pajba Rapentip sendan sya Menteri Rong Bak Jylla Konrad Kongkal Sangma bala batharu yu DC bat SP ka Ribhoi ban lejurip yakti kecaka. Menteri Rong Bak Jylla Konrad Kongkal Sangma ubolong ru National President jongka National People's Party. Ulong ba ladon ka jingas ngau thu jingmun ka bas kem hapdeng ki sengsan Pyrthei ki bai trelang hapok ka kunhun National Democratic Alliance man kershan yaki kertong ke NDA hak election Lok Sabha. Hak jing kran bikla Pyrthei Khubor Konrad ulaong kaladon ka jingya ka baklan ban sei ki kertong monlang na ka banta ban kershan ki kertong jong ka NDA bat hak Jylla Meghalaya kan dei ka seng NPP hanagalan ke NDPP bat ha outer Manipur ke NPF bat ha Manipur ka BJP Menteri Rong Bak Jylla Konrad Kongkal Sangma haka arplai terik Lber aja apu saw laong ba ka sarkar Jylla kan le da ka bating e persha Yekitu ki bathamu ban penthut ya ka shongsuk shongsan ha ka Jylla. Ha ka jeng kran bikla Pyrthei Khubor Menteri Rong Bak laong ki pulit kila trei shitam ha hakisnem baladam. Bar kila yok kem ru ya bon ngun bar kila don ru bon jat ki jing syak berngem bersin Henry ki pulen kila la ban te lakam bat bla trei palat por ban pentikena baki brio ki badan kiti ban penthut ya ka shongsuk shongsan ha ka Jylla. Ki de ban syak pen shitam da ka bating e. Ulong ru baka sarkar kanam kensting bat lai thu ru bawla lum ya ka jingalang halo ka jinglong jingman ha ka Jylla ha ka balai dan lang ru menteri katnat kampo ye ka Jylla uba president tensong chief secretary ka Jylla ba DP watlang bat DGP ka Jylla LR Bishnoi Sawe brio bala syakem haki pulit hakasi sajan halo ka jingdon kiti ban Pyrthei ya bom IED ha ka khandai trik mentau benai hatam ya maulong hadu menta ke bala syakem halo ka ni jingja kilong sawngun Superintendent of Police ke East Khasi Hills Rituraj Ravi haukurwa balapha shikilat Pyrthei Khubor lai thu baki pulit kila budin yakni jingja kila yokem sayo sanshar bha makdo uba arpu sausnem karta uba sah umroi ribhoi Kumar shipentip hangni ba haka khat khandai trik Lber aza apusaw unam pernai lingdo penlang uba arpu isnem karta nakashnong penlang ula syakem haki pulit na mairang East and West Khasi Hills balawan raya ushnong ba Shillong hadin baki pulit kilalap bau dei uwei nakiba syak subadon kiti hakani kakam USP ula pentip ba unam pernai udan ka jinga dei berkit khot jong ka sengking atyar Neutral National Liberation Council Right ho baki pulit kila raikut ban kemlut ya baro kinong kambeman bat kibaran kiti ban ya sela ya subut bat kibaran kiti ban bai bisa Langur kena skul kila mensaw ha ka jing Pyrthei ka belajar ha ka lasngi ublei ha Ganga Rampur ka badan hakithan chate jong ka Kolkata Hadu menta 4 la bantip ya ka daw jong ka jing Pyrthei ndreka dak jing mensaw jong ki kena ki pulit ki ong bakala bandai na ka jing Pyrthei jong ka battery ne crude bomb Baro langur kena la penkit sha Ganga Rampur Super Specialty Hospital
Menteri Sarkar jangka Assam Piyush Hazarika Loong bakin dan kumba shipau hazar ngun AA ki khot jangka seng Congress ki banwan men penyaso saka seng BJP hakini kindiat sengi ki banwan. Hakawai par Khubor MLA jangka seng Congress uba job hadu Hendriusin kenthi u Bharat Chandra Nara la resign no na ka seng Congress hadin ba kalok jong u Garani Nara kala syak penduk tiket ha ka seng Congress hakini ke election Lok Sabha. Khalai ngot Kylleng do niam kala mensaw namar ka jingplu ding ka belajar ha Mahakal Temple ha Ujjain. Kajing pluding kelajar hakapor ba dang duai step ya ka baju tebru kum ka bhasma arti. Ki bor sarkar kala pentep ba ki danda ki phongot ki brio ki bala mensaw kunthop ya Kylleng do niam. Ka sarkar kala hukum bentok ki mea halok ni kajing jan. Ka Aam Aadmi Parti kala pelong jingki hanong ba Delhi hagal singi ublai ban persya halok ka jingsha kem jong menteri rang ba u Arvind Kejriwal ha ka enforcement directorate. Kisang gibaran ha ka yang persya ha po akan hun jong ka India ru klai snok tilang ha ka ni kajing jong ka AAP. Kinongkran ha kini kajing ki kala takrai teng e ya ka sarkar BJP berkila kendo bakla penan kam bakla ya kitna trika ba phera jong ka sarkar ban pentron ya kiseng ki badan ha kala persya ka kali SUV ka balong trai da kalok jong president ka BJP UJP Nadda kala syatu na South Delhi bar hadu mentaru ki pulit kim patlap satya ya kini kali unongnya jong kini kali balik bu ya kini kali ha service center ka badan ha Govind Puri hendrai hadin balwan phai na yeng ulalap ba ka kali kam don shu. Ketiga kali kabra register hak kerteng jong kalok jong UJP Nadda ha Himachal Pradesh. Menteri ba ka Assam Himanta Biswa Sarma Loong ba usit President jong seng Congress Bhupin Bora Shen usawan penyeso no yala di bat ka seng BJP. Himanta Loong ba anam don shu kinongalam ki badai nakanyam Hindu ki badang ne bat ka seng Congress lait no tang iwei ni arngun. Kalok jong Arvind Kejriwal ka Sunita Kejriwal kala yo lat banya kendo yo lok jong ka badang dan menta ha ka jingsha toket ha enforcement directorate. Ka Sunita kala letra abam yo Kejriwal cho office jong ka enforcement directorate ka badan ha APL Abdul Kalam Road ha kapol nyo beji janmin bakala yo lat tang shiteng kenta banyak keren badu. Commander jong ka Taliban uyaya ula batha ikrekhot jong ka Tehrik e Taliban Pakistan baki de benrung hapok Pakistan ban penher kaput ya ka Pakistan. Kala saprang ka video ka uyaya ula keren ya ka ni ikrekhot jong ka Hafiz Gul Bahadur ka bade ka wen kiseng le no ka balapat na ka Tehrik e Taliban Pakistan. Ha ka video la yo i bakile no kilai lum krui ban sngap ka jingkren jong u bat ula hukum baki de ben her thma yi ki sipai Pakistan ka badan ha kaput bak Afghanistan. Menteri Nomado jong ke Israel Benjamin Netanyahu loong balada long sa kumnu ru kisipai Israel ki dibet penyap bet yom nongalam jong ka Hamas ya Sinwar. Uloong ru ba ke Israel kan penyap yo Sinwar kumba ka penyap yo Haman hanong ba Purim. Benjamin Netanyahu la hukum ya kisipai bakin long ki bala khre ban rug Sharafa ban khirwet naphang ya ki le no Hamas. Ke Israel ka ngai ba de Sinwar nongalam ba plan kumnu ban herth ma kansan ya ke Israel ha ga nyau trik risau arasa akulai. Simon Harris un Shimtino kum Menteri Rabadu Bathma jong ka Ireland. Lapan tikna ya kani hadin bau Harris ula syajid ban long unong yalam Bathma jong ka Fine Gael Party ka seng ka babat ya ka borsen syar ha Ireland. Lajid yo Harris de hadin ka jing resign no jong uliyo baratkar. Harris lapan pau ya ka jing sngokmen baka party jong kala jid yo bat la kularu bon tre shitam bat IT lut ha ka jing shakri ikipat nong song snong jong ka Ireland. Ka Al-Qasam Brigades kabade ka kunhun sipai jong ki Hamas kalapan bena ba uway na kibashara bo na Israel la yapdo na marba bemdan dawai ban sumar bat bemdan ru ya ka bam ka babiang. Ka Hamas kalapalai ru ya ka video ban peni ya ka met yam. Kidon kumba arspa san pongut ki nong Israel ki bashara bor ha ki Hamas hendrai kumba shispa ngut AA ka Hamas kalapalai no bat kumba lai pongut AA pat kilayam. Ki medical professor asal Korea kala resign no naka kam jongki kum kadak kajing kershan ya kajing dawa ki doktor hakate keri. Ki doktor kila dawa naka sarkar bakade ban wegno ya ka rajongka kataban penbun ya ka sit naka benta ki samla puli doktor. Kila kam baka jing penbun jongka sarkar ki sit naka benta ki samla puli doktor kan kata bha namar baki samla kinam yo ashu ka jing hikai ka babyang bar kinam la ban long ki doktor ki batben. Kamen shwa ka sarkar la berngam ban majlun ya ka license jongki doktor ki bayaki inre mentapan kalami sakawai pat kajing nakada kajing resign jongki medical professor tikito kilong ki Khubor hakimat kimat matasi Khubor